kat mangi hakado gidan bet ya ka jing ka bangi kendo hakado laga dai ka pang shitom lada ka dai ki jing le ki bawan hakane kado ki jing kulmar ki jing huri hura hayeng asam ne ki jing bom ya bet ki jing bom ya biang ki jing duna ki jing kerdo hakado agadon bet shibun kita ki bangi kendo man lagasngi kat pangidang hakado kadon ru ki jing ka bami nakado lene ka bawan ru hakado pading ta kumbangi hakado bagi don ki jing le ka bangi kendo man lagasngi khong shi khong ye kendo ye gini ki jing bat kum ta kwa ban ong fe ka ne ka sngi kumba kadon ka jing hakado kadon ru ka jing hakamen sim pading ta teng pat ngim sngo thu ya kata ka jing ka bahakamen sim namar ba ladang yim dei kita ki ba perkat jeliu ya ka ba kenjamen sim ngishu i bi tang kita ka bakin jado ngishu asngo bi tang kita ka bakin jado ban ngimat bi tang kita ka bakin jado la de jing duk jing tngan ne ka jing ruspa ne ka jing bit ka jing biang ka jing nang ka jing start ne kita ki bangia kendo man la gasngi ha ka jing ka jongi ka bakin jado tadai ta kwa ban ong fi ka ne ka sngi man ta kumba ka don ka jing ne kita ki issues ki bakin jado ka don ru ke issue ka bakin jaman sim tading ta kwa ban ong fi hagani ka sngi hoi to ngini no shwai ka ta ka bakin jado na marang ngilai adwai nam ta ka bakin jado ki ba pang shitom ki ba jenjar ki ba don jing ele ki ba don ni ka ki jia kendo ki ba haru kom ka jing ka jongki ringa kwa ban krani fi ka ne ka sngi ya ka ta ka problem le ne ka issue jong ka mensim pitim na ba ka mensim jongi ru ka don ki issues ki ba per ni kidon kita ki jing ya kendo ke jongkal ni kita ki ba don kam ka bakin jaman sim la fi pe ka bakin jado ngidon kam ya ka bam ka di ngidon kam ya ka kup kesem food clothing and shelter ma ko baong ngidon kam ya ka jakari ngidon kam ya ka jing nang jing start ha ka bakin jado henry ha ka ju ka rukam ka bakin jaman sim ru ka don kam bun sin ngem kan mau ban perkat ini ka bakin jaman sim no mar ngi bun kam palat ba ni ka do Henry ka bakam kong san, bat katahi ka day ka ba ublay ay pi ba pila ban yo, bakam day ka bakan jado, kan mau ka day ka bakan jaman sim ka day ka jong pi, ka bakan jado kam day ka jong pi, ka bakan jado kan salit no, kan day ka met kan support no, kan day ka bangi ida ka khamat, kan day kan salit no, Henry ka bakan jaman sim ngasngo, ya ka ba pi don ka day ka bakan jaman sim. Ngin kampen le jingmut no ha ka bakan jaman sim ngin ya kamper kat no ini bakan jaman sim bat ya ka bangin haban lei eru na ka benta ka ne ka bakan jaman sim wanum ship ting ini ka bakan jado kwa banong fi wanum sung khuslai na benta ni ka bakan jado re kam khuslai na ka benta kata ka bakan jaman sim kumba kamet ka pang fi thrai ka man sim kampang kumba kamet ka de ban yap no hato fi thrai ba ka man sim kan imsa Badai ta kwa abang ngi fi kani ka sngi man ta tongin ya perkat ya kani ka bakan jaman sim. Kani ka bakan jaman sim deng ta bu jisu wa ban wan na beneng shkandawru kam da de kata ka bakan jado andre wan na ka benta ka ta ka bakan jaman sim. Mar ka ni ka long ka bakam ko dor bani gi ai baro. Kani ka de kata ka ba utra uda bu ningkong namar kani ka bakan jaman sim ka de ka ba kodor kata tabat ka donru ya kata ka bom jukut juga kam don jingkut na ka ban fi ka bakan jaman sim ka don bom jukut tading ta ka do ka kut no stangkat no ngila khap rip de im slam ru pra po khandai po shispa gidan be im shispa tam ru hagini ki por ki ya ki bamantan ri kata ka poi be ya ka bakut ri ka ni ka bakan jaman sim kam kut te kani ka bakan jaman sim kam kut la no ru tading ta ka ban kran ni fi ka ni ka sngi to ai we fin pulut por no khandiat ban perkhat ya ka bakan jaman sim ka jong fi kaman sim jong fi ka long kum no kaman sim jong fi ka biang ka man kum no ka long kum no pisngo kum no ya ta ka bakan jaman sim ka jong fi balangi perkhat da ka bakan jado ka jongi ngisngo be kaman sim ka biang henry la fi ti jiliu pinu i be ba ka men sim kam biang tadeng ta naduk mendai ubriu bati jeliu ya kata ka bakan jaman sim uyu i ba ka bakan jaman sim ka don kam ya ka jing pen ka don kam ya ka jing shamap mar ba ka men sim ka la pop badeng ta bo briu ha ban penyap itu ki merat wa ban penyap di ling de khor ha penyap di han di siar ha ban penyap di belang di masih
มันเป็นมีสนามนมารุติบบักดอนกับ problem หากดอนอดกันจังอูหากตะกันมันซีมกันจังหากตะกันจิงก็ว่ากันจามันซีมอุดอนกันนี่กับ problem กว่ามันองฟีกันนี่ก็สงีบ่มันตาอยากตะกัน problem อุดอนตั้งไว้ด็อกเตอร์อุบลาบัน solve บ่ตาวเดียว Jesus Christ บ่นี่อุลาเดบบันวัน solve ยันนี่กับ problem อาราจัสเนมันชัวได้ชัวนักสนามกิมราดเร็วไอ้ดังละก็จงกสนามกันอยู่บลายอุจิสุมารุจิสุได้อุคุณจงอุบริวได้บลาคานนาอุบริวนั่นเองสมบายนาอุบริวอุจิสุอุได้บลาวันนาอุบลายบลาปนิอุกะขปอจงกับแมรี่กับแมรี่กับคลามีชงคาบันโนกันนี่ก็ดังได้ตั้งกับไทยสติบอกมันซีมาคุยอุดาวันหากขปอจงกับแมรี่บัดลาปุ่นยาวจิสุดักบอร์กับจงอุบลายมาความมันฟิวนิวอุบลายวันรุ่งหากขปอจงนี่กับเรียวบัดลาค่ายอุหากระดอกันนี่กระดอขนังบากันนี่กระดอกันนนกับสนามกับจงอูบางกันนี่กับสนามกำได้กับสนามจงอุบเรียวกันมาไว้กันนี่กับเว้กำได้กับสนามจงโนฮันเรกันได้กับสนามกับจงอุบลายบ่ชิมยาลดีหากระดออุดอนอยากกระตักสนามอุบลายนมารูได้อุบลายบางกันได้ตั้งกันนี่กับสนามกับจงอูกับบลาบัน solve อยากกระตัก problem จงพี compareพี่ดีกันยำอายุกว่าบันองฟีกันนี่ก็สงีกันโนกันยำกันนมละบันเป็นเอ็มอยากมันซิมกับจงฟีกว่าบันองฟีกำนันกันโนกันยำก็ได้ตั้งกับสนามกับจงจิสุกับบลาบันสัจยฟีบัดก็ได้ตั้งกับสนามกับจงเบลย์กับบลาบันสัจอยากป๊อปกับจงฟีบัดดูจิสุตั้งชีเซียนอุดาเป็นเจ้ากับสนามเบลย์กับจงอูบัดก็ได้กับสนามกับจงทรายก็เลยอายุก็ได้เป็นเรมเนาะอยากบอร์จงกับป๊อปbalada fi pediang yau jisu ke senam jong jisu ke trekam ke jim ke jong fi boleh pihak ban ngai uni jisu boleh pihak ban ngai ke dau ke long bau niu jisu ubala yap na ka bental jong fi ubala penjau la jong ke senam ke jong u na ka bental jong fi sakut sak halum jing tep ban pot haga sngi ka balai lai sngi lai mit udan halum jing tep bat umi pat nang tanah lum jing tep kumu belai kulami si kumu beriu, lami kumu belai. Ban mano belai kata, kisenran jeng ukila i kata, kiklaan got ki kata, ukiliofas bota way senran i kata, bat layu i udah kisan spa, si senior i ang ketin ke jong belai. Baram tak kata, balayu i uru deki way pat kisenran, balayu i uru da upol haga jing si udang de usol. Baru day ubu isi yau jisu nget yau neu jisu namar udan hakan yam rim ke jong u kan yam Judaism uang kan yam yu pakane ka bami khala kum ni ke kita ki breu jong kata kalenti namar la khot iki Kristan kata ka por the people of the way ke gini kan yam khala yu kan ni bat haba ki Kristan ki liot diang yau jisu ki apostle ki layalap ki liot pediang yu try dah man sim ko plo dah man sim shiram kile alap chupang ni jisu bat kala pen bitar ya upol ubadang long sol jong tarsos ka por ba udah bitar uom bagan kan nyam khla yu kan nyam nong wei yu kan ka bawan hang ni ka jikai ka khla yu kan ba udah lek pen shitom ya kita ken ki breu jong kalenti ya kita ki nong bot ki jong jisu ya kita ki senran jong trai udah lek pen shitom ya ki ba udah pen yap ru ya ki wei na kita udah Stefan udah peniap, udah penshitam shisha, udah isi iap, ungkan nyam yo kene, kajihi kayu bakom kene. Bau neu breu, uba isi tam, uneu breu bolong persyak tam. Namar bela penshitam iki Kristan hapo Jerusalem, kini ki Kristan kile apet keleng. Bedana pedang juki kile apoi Damascus. Uya sengo bekidan kita, ki breu jong kalenti ki badan Damascus. Bagom tahu lapan ya kata ka bor ban lek jam yaki, mantan yaki, benuan penshitam iki Jerusalem. But kat bau dang let kata kalenti. Klek kawan ka jingshai, wuda yo snow ya taka sur. Sol balai me penshitam ben nga. Kundit threat. Wa me dei way try. Baru Jisu ang ngadai u Jisu. Uba me penshitam ben. Klek u kundit menriu nang ta. Wong pleng uni u Jisu banga tharai bau dei tang blai kai ne tang kata ka jia thu khana pur skam ne tang kata ka bangala shumut dur kai
pleng udai ubashisha. Udai kenduk sepak dalade. Baru try ong memlak banyilek persyak uding tendung. Utrai udai ke jing shisha. Pinyilek persyak baru try. Pin kut ben mensau yalade. Tading ta ke Babel ke tu. Bau sol jong ke Tarsus. Udah matlak ru nama udai iu belai. Udah matlak kita mi kita kesarau talau behna khmat. Baru klem bam klem di lai singi lai miet. Kawan ka jing pen kala, kawan ka jing pen kendo yo. Haka bakum kata kapor. Baru niu preu isi tam yu trai. Udah ken ben yu trai. Ubada nyau ben sisa yu jisu. Uni namar bula amat dalade. Ukalalong uba itam jong jisu. Ba udah yu trai. Ba udah ken yut no iki baro. Wat ya ka jingim ka jong u. Tadi tahu ong yang ban im kalong Chris ban yap kalong ka jing mentoy. Mensyuang adang mudur bu udai tang katakan niam khala. Nen tang ka jong jikai khala. Repleng, ujisu udai boshisha. Ujisu udai utrai. Ujisu udai belami ipat. Bon umdan ka bapot halom jing tap. Udah mi ipat nalom jing tap maru deu blai. Bo klami kom brio umi kom blai. Man kwa man fi kan ka sngi man ta. Balak ban solve ya ka problem jong fi. Ya kata ka sin problem lane kata ka problem jo ka pop. Lene kata ke jingpang pop ke ba pipi dan. Nan the way pat. Light na ujisu. Lada pi it jana de. Lada pi it jisaya ta ka mensim ke jongfi. Da ka mensim ke basong kyang kran ka ne ka por. Pediang ya ujisu. Dan na pedeng jongfi pi mut benyilek persyak yu trai. Ngakwa ba dong fi pediang ya ujisu. Na mar fi lek persyak ya u. Pin sniu ka lai la de. Ba ujisu ong along manga ka lenti. Ngadai manga ka jingshisha. Bang ngalong mga ka jing im de. O ngaday tang mga ka lenti. Bafinyo ay ka jing im. Ngaday mga ubalong ka jing shisha mdan da ka waypat. Ngaday mga ubalong ka ta ka jing im klam mga finomyo tap. Tanay tang kwa banong fi ka ni kasngi. Lafim pediang kat yu ni ubalong ka lenti fila ja lenti ho. Lafim pediang yu ubalong ka jing shisha fila do ya ka jing shisha kamut pisa ha ka jing syukor. Bala da film pediang yu balong ka jingem kamut fidan ka jingyap. Kamen sim jong fi kan yap. Ka babel ka ong kamen sim ka bala pop kan yap. Ka bainong jong ka pop ka de ka jingyap. Lada ka men sim jong fi kadang sa ha ka pop. Ba fi klem pediang yu jisu. Ka snam ju ka klem trikam yu fi. Fi sa ha ka jing penrem. Bala da fi sa ha ka jing penrem. Pila le ben ji shay la de. Bala fin babi kata ka poram kam dan jing mentoy syo. Utrahe do mentah 4 wan ka daw kalong namar bu it pelat ifi. 4 wan do mentah ka daw kalong budang ailat ifi fin pai fin ngai. Wanu milek persyak yu trahe. Namar pin mensawi la de. Ko abang fi kan ka sngi ka mentah. Pediang yu jisu ko menong penem. Solve ya kan ka problem jo ka pop. Namar jisu dei tang mau. Ubalong ka lenti ka jing sha ba ka jing em. Dei tang mo balong ka jing kang. Dei tang mo balong ka jing shai. Dei tang mo ong ngalong mangal ta kupu. Lada film pediang yu ni kupu, lada film bam ya u. Lada film digest yu, lada film lak ban digest. Ubriu bam lak ban digest upang ba uyap. Lada lak ban keta. Lada lak ban pediang ya ka bam, udai ubriu ba yap. Jisu ngalong mangal ta kupu jo ka jing em. Ulang mau kata ka ka baim. Mendai tamu syukran udah penpau dah kabor. Mendai tamu syukran re udah lek dah kam. Udah pen isi syaba udai mau uta uba uai uba kam. Nah dah mensim ke jisu ya pinga khat sai sen. Pediang yu trai. Ino itu ke jinget ke jongfi. Kanu mialam mi fi syairu. Nget hau jisu. Wei bang nget hau. Unum jat syu nrai unyo ke jingem ke babam jikat ong jisu. Maka babel ka ong kata bau jisu ong. Rekat kita ki belah pediang ya u. Ha kitu la ai ka bor ban long ki khon ki jong blai. Ha kita ki banget ka kerteng ke jong u. Ki belah kham dei da ka dok dei da ka snam dei da ka man ke jong breu. Da ki belah kha nau blai nget. Bo sin fi la nget la kha thmai fi. Ka jing ke jong pi ka la thmai. Pi la lat na ka jing pen rem. Ka babel ka ong kata.
Namar katam dan syuk jing penrem kita kin ki badan hau Kristus Yesus ki bayai om syuk kan kum kado andre ki bayai kan kum mensim dan jing penrem syuk ya pi namar lapen kesan ya fi da ka jinget namar filanget hau kon jong blai walong Yesus Kristus kan ma wi kan ka wai ba ka jing penem kam dai ka ba fila ban tre ban yo ya ka jing penem pimla namar pidon lupa ha ka bendi Ubreu la ranga si ay nuksa na kasingi na kapor. Ubreu badan na bendi la penrami ba udah na bendi. Ubreu la udah na bendi la rule ba ka no ru unum light na bendi. Namar la dep sentence ba undan ha bendi. Manga ba pi boro la dep sentence do blai. Bingila don ha bendi jong kapop. Ka ba up ingi ka des tangka jingyap. Nga sngongo u blai. Ba Jisu ba ko wan na benang sekendau. Baru bail out yangi. Uba jamin yang abad ya fi. Man pelat yang ya fi. Naga ni ka bendi jong ka pop. Man pelat yang naga bendi jong ka pop udah siu spa ingi. Daga dor ba ka snam ka jong u. Udah siu ingi daga dor ka snam ka jong u. Marabula siu. Ula ba jamin ngilalat naga bendi. Kat kata ka kambu ula le. Pin persyang man le bahakat no. Ma pidang don ka bendi. Pediang yu try ulong ma u. Kata ka lenti ulang mo kata ka jingkang ka ba pala yi finang ta. Ina duai ni ka por ka benta. Ina duai. Sim khiai kata ka bagin jaman sim ka jong fi. U khasi ungat bagadan ka nurok ka kso. Kadan ka duar ka jong oblay. Mano ba yo rung syata sya duar jong oblay. Mano ba poi ru syata sya nurok ka kso dai tang kita kan. Ki bapat yo ya ka jing siu spa. Ki ba poi sya duar oblay ka dai kita ki ba poi da ka jing isnai ka jong oblay. Kiba poi da ka jing penem ya ka bau try wai lang bau kon jong Jesus Christ kadai lang baga snam ka jong Jesus ka snam ka jong blay ka basat ya ka pop ka jong fi blay u ye fi do kata wai ti la jong ka jing em nam ta jong fi u blay u ye fi u Jesus ye fi pediang ni film pediang kita ka jing ye Kwa manong ifi kani ka singi man ta. U it ya pia do kata. U kloy ban IT wala jong ka jing em nam ta jong fi. Kwa manong ifi ka jing it bre ko long iu ban ya nu jor ka jing it ka jong trai. Bagani ka jing si sha kwa manong. La fidan ki bahayeng ki basam ki it ki bathon ki jong fi. La da pipang am, la fidan kam snam am. Ka kham ete ya ki ban ai snam ya fi. Tang ka snam ki ban ai. Lada pipang li ki doktor ki dok jam siapa la pipang uklai le si dan ki benut ban ai klai fi kwa banong fi ban ai le wa la ka jong ka jing em wai benut tadeng tau benut dei tang trai wala i ja fi uklai ban yap na ka banta jong fi khnang bu da ka jing yap ka jong u un pen em ya fi u ya bujili ha ka jakangi dei mengi ban yap u ai no ila di ha ka jing yap Kenang ban pelat yengi na kata ka jingyap ban pen em. Ina dua ni ka por mentang asngo ba ka por kam sya yengi bangin nang delay ban pen slam ya lo ka jing em ka jongi. Markum ba ka don ka problem nga kwa banong fi ha ka do. Ngi don ni ka problem ba ban jam sim ba ka problem ka ka pop. Bum dan bano bala ban solve ya ka problem. Dei tang ka snam ka jong Jisu. Ka ba utrai ula penjaho ka ding pna. Dan syuk tangga wika drop roh ka mat ke jong o. Hado ka bakat du kita dung du som na ka krong ke jong o. Kada mi ka snam bat ka Bagata ka day. Baro ula pen mi. Bansat ya ka pop ke jong fi. La fi ngat. Piok pediang La fim ngat. Fido Ngine duai ni ka por mentah. Ngasong ni ka por dan shibon. Ki banget. Fi ki bampat ju pediang yu Jisu meno. Pi asngo ni ka kubor bu trau ya fi kadon ka lenti mentah kadon ka ni ka lat mentah kadon ka ni ka kabu mentah bu trau dang terwah ya fi bagi dang em ha ka ya jong ka jing ai bu bleu dang ai ni ka jing pen em wong sim khon pediang dang ai ya fi bala da habu dang ai pediang pinyo mala shay da fi kwa kedok ru fi kwa kedik pinom yo shu lano ka por kadang dei mentah ka offer kadang don mentah kena ke jing terwa kadang don mentah yo ba ka kut no kan le no fi pediang yu tra nga kwa ban duai kena ke por mentah jong fi pila ban ra ke ti ke jong fi pila ban ye duai lang bat ngangan share up fi kena ke jing kran ke jong fi kena ke por ka dei ba Jisu ong Jisu
ngatip pengalong unong pop. Ngadon ya gani kajing pang pop. Try ngatip pengamla ban pen kia hi dalade. Ngadon kam ya mekan. Unong pen kia jonga. Jisu sat yang ada kesnam ke jong me. Pen kot yang ada ru mentagasngi. Bangau bopop. Ngan yolong ubahok. Ngau bola syak pen rem. Ngan long ubala pen kesan. Nado mentagasngi. Jisu wana po gadok not jonga. Nga pediang ye me kumutrai. Bat kumunong pen em uba iet jonga. Nado mentagasngi ngan bot ye me. Haga kerteng u Jisu. Amen. La filak duai bat ngai ngene ke jing duai. Kan mau. Bala register ke kerteng ke jong fiha beneng. Utrai wi tu ifin duk mentagasngi. Haba filak pediang ye ke invitation ke jong u. Filak pediang ye ke jing khot ke jong u. Filak kalalong ke ki jong u na duk mentagasngi. Trai kerku ifi. Finan kami ke jing duai ke jing slok filak wan ngiyok banyak keren syuk khambha. Trai kerku ifi ku blai shibut. Amen.